Hari ni kapor ka bamenta nga ai kublay ya fi iway pui baro. Haga kerteng ka batiang tam ka badan bor tam ka jong tra unong penem jong yu Jesus Christ. Baro ki ba yo sngo bat baro ki ba snap. Nga ai kublay ya fi haga kerteng ka jong tra. Bat nga sngo yu blay ba fila snap ini ka kubor na kapor siya kapor bat fila subscribe ini ka channel ru. Bat naga sngi siya ka sngi. Na ka mensim jo ka jing sngo kya ka mensim jo ka jing it. Ya pi ni ai ka kubor ka jong blay ban nga nget klio diang i ka jingker khu namar ude utrai u bakren ude utrai u pentengen ude utrai u penchat bor ya pi hagane ka sngi ka bamenta nga sngo hakamen sim jonga don shibon na pdeng jong pi pila sngo that haga jing im ka jong pi namar ka ju shikaju ka jing e ka wan haga jing im ka jong pi pila duai pila yale pila yaksat bat pila sngo that yan namar ba pisa kot sa hajo pila sngo that yaki jing e ki bawan pila sngo that ban duai pila sngo that ban yaksat daladi pila sngo that shisha haga jing im ga jong fi kat ba pet yaka kubor ki news pi ibet tangkata ka ba pen shepting tangkata ka ba pendu jingkermen kamdon ka weiru ka bapio snow ka bala ban ai jingkermen ya fi nane ka bala ban ai jing tengen ya fi badeng ta pila snow that aga jing im ka jong fi but namar ba fi snow that teng pi ong amla shu ban ya shakmat pi that ro ka daw ka long ba ka don ka jing ban khia ga jing im ka jong fi hagane ka por ka bakum ka ni lai shibon na preng jong fi pi don na preng jong ka jing pang pidon hapdeng ki jingele jong ke jingim la test positive ya pi pa pi sngo kata ka berthai ka la kalalut na ka menta jong pi kawan ka jing kende kawan ka jing shepting kawan ka jing du men sim kawan kata ka jing that ha ka jing em ka jong pi pila du no wat ye ki ba it ki ba thon ke jong pi ha ka por bam poi perkhat ha ka por bam khmi lenti pila du ai no i ki ba it ki ba thon ke jong pi ka pen thang i ka man sin ka pen su si ka dot not ke jong pi phim sngo nang shu ban le kum no ru roi nga kwa ban ong ye pi ka ni ka sngi ka ba man ta de ka man sin ka ba sngo khia de ka man sin ka ba sngo it ye pi nga kwa ban ong ye pi bo jisu te khot ye pi ong to wan hanga fi baro ki ba that bat ki ba khia ka jingkit ngan pen jam ye pi kata ka dei ka good news ya ka bangila ban ai happy ya ka bau try ai happy ka ne ka sngi wang nga sngo thu kong nga sngo thu ko khon ba it jonga ya ka ta ka jingkit ka ba khia ka ba pi ket nga sngo thu ya ka ta ka jing that ka jong pi nga sngo thu ya ka ta ka dot note ka ba pat ka jong pi nga sngo thu ya ka ta ka men sim ka bal wet ka jong pi nga sngo thu ia ta ke jing sngo si ke jong pi nga sngo thu ia ta ke jing khu slai ke jong pi nga sngo thu ba phim la shu ban ya nang ne shakmat jisu ong wan hanga pinyo shu na no komune uba khat ye pi ban wan shau some trust in chariots and some trust in men dan ki ba shania ha kita ki kali kulai ki kali ele thma but don't root ki ba shania haki briu but I trust in the Lord henrei nga shania how try ong gaktin ga jong blai tadeng ta namar ba teng habangi khmi lenti e ya ka jingerap na ki briu teng lada kam long kam lada kam urlong teng ka pen bitar teng ka pen dom teng ka pen le pop ru yangi henrei hagane ga sngi nga kwa ban ong ye pi wanom shania haki briu namar ki briu ki sa hi ki briu ki sa hi ki briu reu trai te u dei hi trai tadeng ta ki briu ki la ban kular ya pi bat ki don la ka jong ka jingduna ki briu ki la ban kular ya fi henrei ki don la ka jong ka jing tlot ka jong ki henrei trai ulong ujo ubam ju kala ki briu ki la ban kala ki briu ki la ban e no ya fi henrei trai ong anom e no ya fi de lele nganom lendet no ya fi da lele try ulong uju menin menta sudah ki bam jukot ya ka ka ba ula kular ya pi juklet ya kata namar ya ka jingkular ka ba ukular udah smai dah la ka jong ka kerteng
baru angan pendap kan ya kata bat ngadwai nak kamta jong fi kan de sngi bo jisu ang wan hanga fi baro ki bathai bat ki bakhia ka jingkit ngan penjem ya phi bat nganget agane ka sngi udan une ubatarwa ya phi apila that chisha une penchat bor ya phi ka tin ka jong blai ka ang fi puli Isaiah kal nong ba sau po de khot ar pundai uai bor haki ba snol wat bat hau bom don ka bor upen roi ka bor uai bor haki taki ba snol wat bat hau ta ubom don ka bor uai ka bor upen roi ka ta ka bor bat la fi la snol that chisha utraun penchat bor ya pi tading ta ka tin ka jong blai ka ang da ka ba bret no halor jong u yaki jingku slai jong pi baro naba usuma suker mau syapang jong pi bread no ye kita ki jing khuslai ki jong pi bread no ye kita ken ki jing that ye kita ki jing ket ki bakhya ki jong pi namar dei ma u uban sumar sukher ye pi ding ta kani ka dei ye ka bangang pule menne tuan hanga fi baro ki ba that ba ki bakhya ka jing ket ka dei na kal nong ba khat wei ka khat ka ba arfu pra ba hakal nong ba shipo u jisu ukular ba u ongkum ni Kim jude arpisa ya arteli ki simieng Henry nakita ka wei kam hap akhandau klem ukpa jongpi what you nyokli jongpi baro ru la nyo namar kata what shifting pi long kam kor ya shibun ki simieng ujisu ong igini ki kentien ong bakini ki simieng ro kinom hap klem ka jingtip ka jong ukpa kamut kanom dan ka wei ka simieng ka bahap ne ka ban mensau ne ka ban yap klem ke jingtip ke jong kupa but uang ba hatu kita ki sim kim demo ki batat dor la jude ki tang hapo arpisa kamut ki de ki batat na ki batat henry wat la da ki long ki batat dor ru hado kata henry ki don ha ka jingtip ha ka jing sumar ka jong kupa ka jong blai unong pen em unong seus pa tadeng tau ong hatu ngim long mo ki ba kamrem dor ban ye kini kisimieng radau kupa utip ye kini kisimieng ka weiru kanom hap klem ke jingtip ke jong kan utam yangi ong ujisu tadeng tawat ye kinyo kli jongiru udah nyau udah tip kanu kinyo kli ki don na ka kli ke jongi tadeng tang kwa ban kli ya phi ke ne ka sngiru ngatip ya kata batang yo nyu mat kanu teli ki don phim tip kanu tam yo nyu kli lai tadeng tau trai ong ngatip wa di kinyo kli ke jong phi kanu teli ki don kamut utip benia hado kata-kata na kamenta jongfi utip benia hado kata-kata tadeng ta kwa banong ifi pipim tibi airu wat yala di tadawa juku slai airu na kamenta yala di maru dan way ba kuslai ya pi ba utau de kupa jongfi ubaha beneng udai ma u uba kuslai na kamenta jongfi tadeng ta habang puli ka ktien ka jong blai jisu ong to wan hanga wan show jisu ka ne ka sngi apila that pila khia pala ta ka jingket wan ha u Isaiah kalau mesti pau dekat arpunyau ka ang namar ha ka ta ka sngi wangan loit no eta ka jingket na ka rendang ka jongfi bat ya ta ka lingkor na ka terpeng ka jongfi ong utrai ngan loit manga ngan weng manga ka ta ka jingket bat ya ka ta ka jingba ka jongfi ka ba pi pikit ya ka ba pi ba wang la da pila kit ha ka rendang ka jongfi ni fikit ak terpeng ka jongfi ka ta ka jingket ka bakhia wangan pelat manga namar ngan pen sle ya pi daga jingpen slek ka jong omen se makhoi bat pinyu i ka kamba ka jong trai namar on pen kedia no ya kita ki lingkor jong baman baro namar kata ka jingpen slek ka jong trai bun sin ba pipi don ha ka jing that pi don ha ka jing luat pi sngo khia ka ta ka jingkit namar bo trai kwa on pen slek thama ya pi pla do jingpen slek si pim pat don ro ya ka jingpen slek reha ba ka don ka jingpen slek kan pen chat bor ya fi ka jingpen slek ka jong trai kan pen klanya pi ka jingpen slek ka jong trai kan pen dekut kan pen jot ya kita ke lingkor jong ubaman baro ngasngu tenat ba ka tin ka jong blai ka ong no Isaiah ro kal nong ka ba saupo ka ong kum ni ka khot ka balai ka tin jong tau bo perta tu pen kre pi ha ka riklau ya ka lenti utrai tu pen bet ha ka riken ja ya ka lenti ba u blai jongi la fidang don ha ka riklau la fing don ha ta ka ri ka ba kenja ong tu pen bet kan ya kata ka lenti ka jong fi pen bet ya kata ka lenti ha ka ri kenja ba tu pen kre pi ya kata ka lenti ha ka ri klau pen kre la fi don ri klau pen kre ya ta ka lenti
เป็นเบ็ดรู้แต่ก็เล่นตีแต่ก็รีกันจะมันกว่าน้องเอพีแล้วพี่ดอนก็รีคลาวนักรีกันจะเป็นเคราอยากเอกับบอกเบลงเล่กับจิงเอ็มกับจงฟีเป็นเครานามาร์กับมิราเคิลกับจงเบลกลาจ้ามันตาหากจิงเอ็มกับจงฟีแล้วฟีพิลาเป็นเคราแล้วฟีพิลาเป็นเบ็ดฟินเบ็ดอยากจิงมุดกับจงฟีจีซูองวันเลตโชจีซูเบรดเอาจีซูบัดฟินีอีอยากกัมบะแล้วพี่ดอนก็รีคลาวพี่ดอนก็รีกันจะวงแล้วพี่พิลาเป็นเคราแล้วพี่พิลาเป็นเบ็ดฟินยอปเดียงนามาร์กับที่กับจงเบลก็องกุมนี้อยากจักรเทมบารออันกันติวบัดอยู่ลมบะบัดอยู่ลมริดบารออันเป็นเฮียร์บัดอยากกิบักลันอันเป็นเบ็ดบัดอยากจักรขอรขรามกินมาดันบัดอยากบุรมอุตรายอันสับเป็นเปล่าบัดอยากดอกบารอกันอยู่อีหลังอยากตานับว่าชินตุรอุตรายกลาเครนอยากตาอยากกิเทมอันกันติวแล้วพี่สงบพี่ดอนให้กับ valley กตามันเสียมกับเฮียร์ฮัดูกตาพี่ละสงบทัดฮัดูกตาพี่ละสงบลวดฮัดูกตาพี่สงบบอมดันบอร์โชพี่ดอนชักไตกับเทมดูชักไตกับชัปอดูจงกับจีเอ็มกับจงฟีอุตรายองงานกันเตียวยาพี่งานเป็นชัดบอร์ยาพี่งานเป็นคลันปัดยาพี่องอุตรายบักตีนกับจงเบลกับองบัดอีกิลมบะบัดอีกิลมริดบารออันเป็นเฮียร์แล้วพี่ดอนกิจีเอบลมตะกิลมบะya kita baro utrai ongan penhir tadeng ta khmi lenti ya ka kamba ka jong trai namar fimla ban penhir ya kita ki lomba bat ya kita ki lomret dei tang utrai ubala ban le ya kata hallelujah baga khin ka jong blai ka ong bat iki jaka khoro khoram u ong trai kin madan kidon ki khoro khoram ka jim ka jong fi utrai ong ngan pen madan ya kata hallelujah ta ka dau jisu ong wan hanga namar nga dei tang mga ubadon ka bor ban le ya kata hagal jing im ka jong fi tanay ta ngai ngo yu blay wat la da ngai yu i makana kini ki jing e ki badon saudong saukon henry ngai yu i utrai u bakam kraw bani ki jing e baro tading ta habu ong wan hanga ngi shulet be ha u ban ngi ai ya kata ka jingkit ke jongi ha u un pen sting ki lomba ki lomret kin madan bat kita ki khoro khoram ro kin madan bal kita ki jaka riklau bal kita ki jaka kenja abangi pen kre abangi pen bet yala ka jong ka jingmut ka jongi bangi shanya lut ho trai ngin yo i ya ka kamba ka jong trai ba ka prthai ka ni i ong ka tien ka jong play na maru trai la kren ya ka ta tading ta wat num ku slai ya ka jing im ka jong fi la phi pang wat num ku slai utrai pen khia ya fi la da phi snow ba yong kli wat num tieng yo ba phi ong ani ka la de ka jing pang covid tang ka ba pishu perkat ru tang ka ba pishu tieng ru em kala wan la kawan ka ka jingpang bat kan nyon ya pi bat kan khnyot ya pi hadu ba phinom la ban ring men sim ba phinyap no sandan tadeng ta wat nom sngo shet tieng na mar phidon yo nong pen khia o balong u Jesus Christ tadeng ta wat khuslai ong wananga fi sngo thai wananga da fi khia ka jingkit ngan pen jem ya pi bo Jesus pen kot tang ni u ong kum ni shim ya kata kalengkor ka jonga happy to hi kairu nanga da manga uba lui bar uba ret ruha ka donut te fin shem ka bajat that ha ka man sim ka jong fi wang ba ngalong uba lui ke gi ba lui ki dei tang ki khna gi ba lui ka ba mot i ka jinget ka jongi ka de man long ka jinget kum ki khna gi ba shunget bet ya ka e ka bala batai ba ya ka e ka bala kren dau blai ding tabu jisu ong ngalong uba lui bat ba ret ruha ka donut kabamut hi ulong bet uba kongo bat uba nget tadeng tau ba lui kamut ya ka ai ka bok pa ong ya ka tau nget bat uba ret ra ka donut mdei uba pen he mdei uba pen ksan mdei uba le sarong mdei uba pen ret tadeng ta kwa banong i fila da filong ki khna aga ne ka sngi pin i ka kamba ga jong trai na mar ka hima ki beneng ka long na ka menta ki khna la dang yim long kum ki khna ban shunget nginom yo diang i em na trai tadeng ta ga ne ka sngi pediang i ka ne ka khubor namar ka try ong ba to shim ye lengkor jonga ba to hikai ru nanga namar bo lui bo berit ka donut fin shem ga ba jat thaj ka man sim ga jong fi fin shem ga jat thaj ka man sim ga jofi na ba ka lengkor jonga ka long ka ba jem ba ka jingkit jonga ka long ka ba sting bali ka lengkor ka sting bali ta ka jingkit kam de ka ba khia ka daw ka long bu try shu ngai ba u ngai u shania namar udan ka jinge dai ka ba jan kata ba ukpa marma ukpa udan hau ba ma udan hau ukpa tadeng ta kwa ban ong i fi ka ne ka sngi hatung i don em hau trai u trai don em ha ka jing im ka jungi la dangi ngi don hau trai bu trai don hangi ka jing im ka jungi ka long ka ba sok do kata
bat ka jam hadu kata-kata ka lengkor i kum baka khian re ka dei ka besting ka jingkit shisha i kum baka khia ka ihe han re ka long ka bejam ka lengkor ka bejam ka jingkit ka long ka besting la dangi don hau trai dei tam le ja kat ba ja long kat ba long i asngo ka ba long kum no ka long no ka masim jungi ka sting ka masim jungi ka kemen mar wangi don ha utelong ha utenrai jong ka jingsuk u balong usim jong ka jingsuk u Jesus Christ tadeng ta ko abong ifi kan ka singai utran pen chat bor ifi wa du men sim wat khuslai ka ifin bam ka ifin di ka jim ka jong fi api sa haju ru tentang fi sungu thai fi sungu la sungu ngia ta ka jing im reng ka abong ifi bread au trai un pen bet un pen kala ya ka jing im ka jong fi ka situation ha ka jing im ka jong fi ka ai ka baja ka jing im ka jong fi pini ia ka kamba ka jong trai fi don na ka ri cloud sa isien ka kwa ban pen kre ya ka kamba ka jong trai pidon nak ri klau pala da pidon nak ta ri ka bekenja pen bet ya ka jingmot ka jong fi pinu i ya ka ta ka kam ka ba phla ka kam ka ba mayan ka bu trai le ka ji em ka jong fi ta rawat nom do jing kermen hau trai ka khoi fi ku ble shibon ngin ya duai hangani ka por ka ba menta trai ngas ngungu ya me namangin yo shu nano kumma me uba terwa uba ong tuan hanga fi barok ki ba thaj bar ki ba khia ka jingkit wan hanga ngan pen sting ye fi ngan pen jam ye pi na kata ke jing ja thai ba try dei tang ma me uba kular ba dei tang ma me uba la ban le ru ya kata try aba ka donut jungi kan long ka donut ko try ka ba lui bat ka barit ka ba nget ame bat ka ba shunget pe tang ame ko try ha ka bor ka jong me ha ka jing la ka jong me ha ka jing kraw ka jong me ban nget ha ka jing kular ka jong me ban nget ko try ha ka kamba ka jong me ada dua yang ada kerku ni kikon ki dompet ya ke ka baki ki ya kita ki lomba ya kita ki lomret aga jingim namar kita baro on pen madan on pen hiar ya ki bala rafidon ha kata ka ba hiar tam joga jim ka jong firu afila sungu thaj bala syaban khia kata ka jing yale ka jim ka jong fi utra un kan tiu ya fi khoro khoram baro kin madan ong utrai ba ka perthai kan yu baki benriu kin yu baki nyok ban ya kemen lang tra nganget ba ka kamba ka jome ka ja ni kikon try kinam song khuslai lagi don na jingpang kidon na ka hospital ni kidon na jing sumar kinam song khuslai ma dei ma me wan pen khia dei me perlat yaki dei me wan le ki kamba na ka banta ka jing em ka joki nga ai ngo me le ki kamba ko try na ka banta kini ki ko na ka teng jong jisu amen but amen try na ka khu fi try na ai bor fi jisu e palat fi wat ju khuslai bread lot i ka jingket ki jong fi shu bread i ka jing khuslai ki jong fi shu fin sting kata ka jing em ke jong fi kublai shibon ngin sai kan do pat amen